Ka jingitynnad jong ka mariang kaba jyrngam ki lum bad ki khlaw. Ngi ïohi nangne ïa ka shnong Umïap, ka shnong Lumpyngngad, ka shnong Nongklung. Ngi ïohi ruh nangne ïa uwei u lum ba kynjang bha, uba don shaphang sepngi na ka shnong Mariam. Utei u lum u dei u lum Klai Langsngun, uba pawnam bha ha ka kot geography por ba mynshuwa. Bad ha utei u lum nga la poi ba leit kiew hang utei u lum ha ki snem ba mynshuwa. Bad ban kiew ha jrong jong utei u lum ka don tang kawei ka lynti kaba khim bha na shaphang shathie. Bad lada wan phai, hap wan phai na kajuh ka lynti namar ba na shaphang mihngi ruh ym long, ka dap tang da ka khlaw suda, shiah ki tram, shaphang sepngi ka riat ka ram, shaphang shatei ruh kumjuh. Dei u lum ba kynjang bha. Nangta ngi ïohi ruh nangne ïa ka shnong Rangblang. Nangta nangne ngi la nang jan hajan hangne ngi ïohi ïa ka shnong Mawïawet. Ngi lah ban ïohi khyndiat ïa ka shnong Jaidoh. Nangta ka shnong Mynni Mawbri, Marskuiñ. Nangta shaphang mihngi ngi lah ban ïohi ïa u lum Nongsynrieh. Ha utei u lum Nongsynrieh, lum Nongsynrieh ki don ki mot kiba la shna da u Phadar jong ka Mawkyrwat Parish. Bad ki don ruh mynta ki top um kiba pyndap ïa ka um bam um dih ha ka shnong Nongsynrieh bad kiwei pat ki shnong kiba marjan ha katu ka jaka. Ngi ïohi ruh nangne ka shnong Mawkynrum. Nangta shaphang mihngi ngi ïohi ïa ka shnong Peinlang, Laitkse. Bad nangne ngi lah ban ïohi ruh shatei sha jngai ba ïa u lum Symper. U lum Symper u dei u lum uba paw bha ha ka geography, ha ka jingïathuhkhana. Namar ba katkum ka khana ki ong hana ba u lum Symper u ïaleh thma bad u lum Klang. Nangta ter ter ngi lah ban ïohi nangne shaphang mihngi ïa ki lum kiba itynnad bha. Bad haba ngi ïohi ruh nangne ïa ki shnong, katei ka shnong kaba ngi ïohi ïa katu ka ïing mane ka dei ka shnong Shohphria. Nangta ngi leh lah ban ïohi ruh nangne ïa u lum Mawthadraishan. U lum Mawthadraishan u dei u lum uba jrong bha. Bad hajrong jong une u lum ka don ka shnong Mawphanlur bad Nongdomkse. Nangta shaphang shatei ka don ka shnong Tihdang, Lumyrsiang. Bad shaphang shatei shuh shuh ka don sa ka shnong Mawlangsu. Ha utei u lum Mawthadraishan ki don palat spah tylli ki pung. Bad nga lah ban ong ba u lum Mawthadraishan u dei u lum uba bun tam ki pung hapoh Meghalaya. Ka don ruh ka jaka jngohkai kaba don la ki jaka sah kiba ki khot ka homestay, kaba ki nongshangkai kiba leit ha katei ka jaka ki ju sah miet. Nangta ter ter hang ngin phai nangne ngin ïohi ruh ïa ka shnong Mawlyngkhar bad Ksehkohlong bad ki lynter lum ki jong u lum Mawthadraishan. Ter ter sha kiba pur shaphang sepngi. Nangta kitei kliar lum jong Mawthadraishan ki pur ter ter shaduh Mawdoh, Rambrai bad shaduh Mawdet, na Mawdet shaduh Mawrok. Tei ki lum Mawrok kiba shatei shakut kliar lum ïohi.